Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ïa ka por kaba mynta, ïa kaba nga ïoh pat ïa kane ka lad, ïa kaba nga ïoh ban sam ïa kane ka khubor hapdeng jong ngi lang ha kane ka step kaba mynta bad ha kane ka por kaba mynta. Ba nga ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei kam ju kut, ka ktien ka jong U Blei kam ju lut, ka ktien ka jong U Blei ka ïaineh bad ka ïailong, bad ka nang ïapynthymmai bad ka nang ai bor ïa ngi kiba pdiang ïa ka keiñ. Bad ha kane ka por nga ai khublei ïa phi kiba sngap nangne napoh jylla jong ngi lane kiba don kylleng satlak ka pyrthei, kiba ïohsngew bad kiba sngewthuh ïa kane ka ktien. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam, ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Hooid, ki por ki nang stet. Mynno ngi dang ïoh ïa u snem bathymmai, mynta la jan kut bnai. Ka por ka stet bha, hynrei ka jingkylli ha kane ka sngi ka long, hato phi stet em pat ma phi? Hato phi stet ne em? Ne phi sah hajuh ne? Ne phi dang sah ha ka barim ne? Namar la thymmai te u snem, ka por ka stet te. Kumba ka por ka stet em, U Trai u kwah ba ngi ruh ngin long kiba stet. Bad ka jingstet ka jong ngi ka long ba ngin kylla kaba mut, ba ngin wan sha U Trai, ba ngin shakri ïa u, ba ngin ïeit ïa u, bad ïa kaba ngin pynsngewbha ïa u, ïa kaba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Namar ba ka jingman ka jong U Trai ka la hajan haduh katta katta. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka sngi ba kumba ka por ka stet, balei ka stet? Namar ka jingwan ka jong U Trai ruh ka la jan haduh katta katta. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, ngi ïalap katne katne. Ka daw ka long ba ngim kwah ba phin miss ïa ka bneng. Kane ka pyrthei em, lada phi la ïohi ka bneng em, kam long ei ei. Kane ka khyndew em, kam itynnad ei ei shuh lada phi la ïohi ka bneng. Ïa ka jingitynnad ka jong ka, ïa ka jingphyrnai ka jong ka, ïa kata kaba ym don kano kano ka kyntien ïa kaba lah ban batai ïa ka jingibang jong ka bneng, ïa ka jingithiang jong ka bneng. Bad tang kita kiba ngeit kin poi shata. Tang kita keiñ kiba la pynkhreh kin poi shata. Tang kita keiñ kiba la khot da U Blei bad kiba la jied da u, kita keiñ kin poi. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, phi lah ban ong, lehse U Blei u khlem jied ïa nga. Em, U Jisu u wan ban ïap na ka bynta baroh. Naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u aiti noh ïa la u Khun ba kha marwei, ba uwei uwei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, U Trai em um shym la ïap tang na ka bynta iwei ar. U wan na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. U wan ban ïap na ka bynta jong nga, u wan ban ïap na ka bynta jong phi, u wan ban ïap na ka bynta jong ngi lang. Ym dei ba u wan ban ïap tang na bynta kawei ka jaitbynriew ne tang na bynta uwei u briew. Em, kam dei kumta. Ka dei salonsar, ka dei ïa baroh ba U Trai u ïeit bad u khot ïa ngi bad u jied ïa ngi. Bad lada U Trai u khot em, ka dei ïa ngi em tang ban shu pdiang ïa kata ka jingkhot ka jong u. Bad haba U Trai u khot ïa ngi, bad haba ngi ngi pdiang, u jied ïa ngi ban pyndonkam pat ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Phin kynmaw ïa kane kawei, ba U Jisu u khot ïa u Petros katba u dang sait ïa ki jar ki jong u. U khot, u ong, ale. Bad hadien nangta u Petros u ïohi ïa ka kam ba ïa kaba U Jisu u leh, ïa kaba kata ka jar kaba thylli ka jong u, ynda u la pynhap ha kata ka duriaw, ki la wan kita ki dohkha bad ka la shlei mam kata ka jar. Ki tan ka la jan kad sa ka jar, la phylliew, la jan ngam sa ki lieng. Bad hangta u ïohi ba une uba leh ïa kane ka kam ba, ba kane ka jingjia kam dei kaba shu jia ryngkat. Kane ka jingjia kam dei ka jingleh briew. U Petros u ïohi ïa U Jisu ba um dei tang u briew, u ïohi ba u dei U Blei. Te dei hangta ynda haba u ïohi kata, U Jisu u khot bad u ong, Petros, bud ïa nga. Bad ynda haba U Jisu u khot ïa u Petros, u Petros u khlem artatien. U Petros em u khlem pynslem ïa kata ka jingkhot. Kumta marmar u bud ïa U Jisu Khrist. Bad haba u bud ïa U Jisu Khrist em, dei hangta ba U Jisu u jied ïa u Petros. U jied ïa kine kiwei de em ban pyndonkam ïa ki na ka bynta ka burom ka jong u. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi ba U Trai u khot ïa phi ha kane ka sngi. Kumba ka por ka stet, phi ruh stet noh. Bad haba u khot em, wat nym pynslem te, wat nym leh kyrtuiñ, wat nym ong ap shuwa ne ban pynap ïa U Blei, ka long bieit ban pynap ïa U Blei. Haba u la khot ïa phi, ka long bieit ïa phi ban pynap ïa u. Haba u la khot em, u la tip ma u na ka bynta jong phi. U la tip kham bha ban leh ïa kiei kiei kiba bha tam na ka bynta ka jingim jong phi. Lehse phi ong ngan bud ïa U Jisu ngan ïoh ïa u. Pyrshang se, khlem pyrshang te. khlem pat experience te phin ong kumno. Nga uba la experience naduh ka sngi kaba U Trai u khot ïa nga, nga la pynkohnguh bad u jied ïa nga, bad naduh kata ka sngi em nga ngam don kano kano ka jingbabe, nga kmen naduh kata kata ba nga sngew long uta u briew ba la kyrkhu shisha. Namar ba U Trai u la khot, bad haba u la jied, bad u pyndonkam. Bad ka long kumjuh ïa phi ruh ha kane ka sngi kaba mynta. Wat nym leh kyrtuiñ, wat nym pynap ïa U Blei, haba u khot, wan noh baran baran. Wan noh. Don shibun ki briew kiba U Trai u khot, don kiba ai daw, nga ap shuwa da ïap u kpa jong nga, da la ïap te ngan sa bud ïa me. Em, nga kwah ban ong ïa phi, mat dep shi da u kpa jong phi ne kmie jong phi. U Trai u la tip na ka bynta jong ki. Lada u la khot ïa phi, u tip na ka bynta jong ki ruh. Ïa ka ïing ka sem, ka jingtrei ka jong phi, kiei kiei baroh u tip. Nga kwah ban ong ïa phi, shu pdiang beit ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Namar ka jingwan ka jong u bad ka jingtong ka jong U Blei ka la jan. Balei nga ong ka jingtong? Kumba u Petros u bret ïa kata ka jar ha kata ka duriaw, la ngat kita ki dohkha. Kynmaw ba ïa ka gospel ruh ka long kum kata ka jar ïa kaba la bret ha kane ka pyrthei. Ba nga kwah ban pule kane ka dkhot kane ka por. Mathaios ka lynnong kaba 13, kane ka dkhot kaba 47 ter ter ka ong: Pat ka hima ki bneng ka long kum ka jar ïa kaba la bret ha ka duriaw, bad kaba ïalum na ki jait baroh. Ïa kaba ynda ka la dap, ki la ïaring sha ryngkew. Te haba ki la ïashong, ki la ïalum ïa kiba bha ha ka jingdiang, ïa kiba sniew te ki la ïabret noh. Kumta kan long kaba wai noh ka pyrthei. Ki angel kin ïamih noh bad kin ïapynïakhlad noh ïa ki bymman na pdeng ki bahok, bad kin ïabret noh ha ka lawar ding. Hangta keiñ kan long kaba lynñiar bad kum dait bniat. Balei phin ap haduh ba kita ki angel kin wan? Balei phin ap haduh ba U Trai te un wan noh? Balei phin ap haduh kata ka por? Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada ka wan em, ka jingwan ka jong U Trai kan wan kum u nongtuh ha ka por ba phim poi pyrkhat un wan. Bad lada u wan ha kaba kum kata ka por em, ka jingbabe kan long ïa phi. Bad ym dei tang ba phi shu babe ba phi kim pdiang ïa U Trai, hynrei ka jingbabe ka long ha dujok. Ka Baibl ka ïathuh ha ka lawar ding, hangta keiñ kan long kaba lynñiar bad kum dait bniat. Ani, ka shyrkhei palat. Te dei ta U Trai, kumba u Petros u bret ïa ka jar, la tong ïa kita ki dohkha, U Trai u bret ïa kane ka jar. Nga kwah ban ong ïa phi, ka gospel ka dei ka net, la ai ïa ka gospel, la pynsngew ïa ka gospel, na ka liang jong ka Fortinet lei, mynta la jan 45 snem, ïa kaba ngi la pynphriang, ïa kaba ngi la sam ïa kane ka khubor step lei man la ka sngi. Hooid, kane ka jingshakri ka dei naduh 2007, ïa kaba ngi la pyllait ïa ki khubor na ka por sha ka por. Hynrei ïa kane ka khubor step nga sngew ba U Trai u buh ïa ngi namar ba ka la jan palat ka jingwan ka jong u. Te ka u phah ïa ngi ïa kaba ngin kren bad ïai kren bad ïai kren ïa kajuh sha kajuh. Namar ba um kwah ba phi phin miss. Kat ïa kata kaba kordor tam ba phin miss ïa ka bneng. Ka dei shisha, ani, kaba babe tam phin miss ïa ka bneng, kan long shisha keiñ kata ka jingbabe kaba bymjukut keiñ ka jong phi. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, ki angel ki la jan wan, ka bneng ka la jan plie, ïa kaba phin ïohi ïa U Jisu ha bneng. Hangta hapoh shiteng suiñ u wan ban rong noh ïa kita kiba ngeit. Bad ïa kita ki bym ngeit te la jynjar. La jynjar. Te dei ta ngeit noh katba nga pynsngew ïa kane ka khubor. Ngeit, pdiang. Wat nym sngew niam, wat nym sngew balang lane wat nym sngew kaba kumno kumno, te sngew, sngew ïa kane kawei, sngew ïa ka ktien jong U Blei. Wat sngew niam, sngew ïa ka ktien jong U Blei. Bad phi sngew ïa ka ktien, phin ïoh im. Bad phi la kyrkhu ïa ka mynsiem jong phi. Bad phi la kyrkhu ïa lade. Namar kumba ka por ka stet, phi pynkloi ha kane ka sngi, phi pdiang ïa U Trai ha kane ka sngi, phi phai noh na ka pop ka jong phi. Phi kylla kaba mut shisha. Phi sdang ban wan sha ka jingshakri, phi sdang ban pule ka ktien, phi sdang shisha ban im ka jingim kaba thymmai, phi sdang ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, kata ka pop kaba phi sngewthuh ba kam dei ka mon ka jong U Blei, phi sngewthuh ba kam ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei, phi ïehnoh noh ïa kita. Kata ka dei kaba U Trai u sngewbha ïa phi, ïehnoh, la biang. Ka por ka dang biang. Ngam tip, ynda la kut kane ka khubor ïa U Trai wan noh. Kan long ka jingkmen kaba khraw ïa kita kiba ngeit, hynrei ïa kita kiba ngeit kan long ka jinglynñiar kaba, oh, ka jinglynñiar, ka jingdait bniat. Kaba ni ka jingbabe ba phin miss kat ïa kata, nga kwah ban ong ïa phi. Phin ïam sha bymjukut, phin babe sha bymjukut ha dujok ding. Phin jynjar ym dei namar ba phi poi ha dujok, hynrei phin jynjar namar ba phi duh ïa ka bneng. Ba phin babi ong, "Shish, lada nga shu kylla la ka kylla. Shish, lada nga shu ngeit la ka ngeit." Kumba uto u riewspah u poi sha kata ka dujok ding, u lynñiar hangta, u plied ïa ki khmat, u don ha dujok ha ka jingkordit, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hangta u babe te u ong, "Balei ngam shym la kylla?" U kynmaw ïa kita ki para ki ju san ngut ki don, u ani, lada ki poi shane te ani ym long. Te dei hangta u ong te khie leit ïathuh. Ai ba une u Lazarus un leit nangne ban leit ïathuh. Ba ka don shisha ka dujok ding, ba ka don ka jaka jong ka jingkordit ïa kita kiba sarong, ïa kita keiñ kiba ngeit, ïa kita keiñ kiba kyntait ïa U Blei. Bad nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi ïap em, kaba shisha kan sdang. Lada U Trai u wan em, kata kaba shisha kan sdang. Ba kwah ban ong ïa phi, kane ka pyrthei kam dei kaba shisha. Te dei te katba phi dang im em, phi hap long shisha bad U Trai. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi kane ka por kaba mynta. Nga kwah ba U Trai U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa phi, U Mynsiem Bakhuid un pynkynduh ïa phi, U Mynsiem Bakhuid em un ïoh ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ba nga ïoh ban pynsngew ïa kane ka ktien, ïa kane ka gospel ha kane ka sngi na ka bynta jong ki khun jong me. Shisha ko Trai, kumba ki por ki stet, ai ba ki khun jong me ruh kin stet ban mareh bran bran sha me, ban kylla kaba mut, ban phai, ban ïehnoh noh ïa kita ka pyrthei, ban ïehnoh noh ïa kita ka jingsngew niam, ban ïehnoh noh ïa kita ka jingsngew pyrthei baroh, ban ïehnoh noh bad ban bud ïa me Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ha kane ka sngi. Ka bor jong me ka wan, U Mynsiem Bakhuid u wan, ka jingktah ka wan, ka jingpynkynduh ka wan, ka jingpynthymmai ka wan, ka jingpynkylla ka wan ïa ka mynsiem ka jong phi. Ka wan ha ka mynsiem, ka jingpynkynduh ka wan. Bad ïa kaba phi lah ban im bad U Trai naduh mynta ka sngi. Wat nym pyrkhat ïa kane ka doh, ka jingjynjar ka doh kam long ei ei ruh em bad kata ka jingjynjar ha dujok ding. Pynkhreh ïa ka mynsiem. Kam lei lei da ka jingjynjar ka pyrthei, U Trai u la tip mynta kata. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, pynkhreh ïa ka mynsiem ka jong phi. Ïoh ba phi kordit shisha keiñ ha dujok. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ba kane ka khubor ka pynim ïa phi kane ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu nga da kam kynti, shibun ki mynsiem kin phai kane ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu, amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi mo. Bud noh shisha ïa U Trai katba ka por ka dang don. Pdiang noh, kylla kaba mut shisha. Ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.